Sai season pat ngi pen pau ka jing sungu yo blay. Balo penyo yang ngi ya kani ka step ka ba perngap ya ka ba ninyo ya ka ba ni puson ya ka kubor ka tin ka jong blay. Kumta padiang sungo bah ya pi wei pi baro ki pralok bat ki pramen sing ka ba kodo. Kubleru haka kertang ka ba tiang tam jong trai jungi uji su Kris. Jing puson step lingba jong kani ka por. Kanong rim ka jong ka ngini pule na gospel ka jong Yohanes kalanong ba kan saw ka de khot ka ban riu. Kaktin ka jong blay ka ong ujisu ulay athu hau ngalong kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde om don ubawan hau kupa hanrei tang danga lor kani kanong rim wanra ya kapang jong jing puson lingba jong ni ka step kalong ngalong kalenti ka jing shisha ka jing im ngalong kalenti ka jing shisha ka jing im hakani kalanong utrai jisu uyathu lupa ya kisinran ba unsalik no ban kre ka jaka yaki ngan sawan pat bat ngan simti yapi halade baha kabanga long manga piru pila banlong ong ujisu udah keliru pitip syai ngan salai bat ya kata kalenti Thomas wei nakisinran ulaong kotrai ngimtip syai kata kalenti ngimtip syai kabamen salai kumnute ngintip ya kata kalenti ujisu uyathu hau uong ngalong kalenti kajing shisha kajing im ngalong kalenti kajing shisha kajing im ki paralok bat ki pramansim ke bakodor ke jong hatrai kani kalong ke cubab ke jong trai jong Yesus Kris kum ka phang padeng ha kajing slok kajing puson ha kani ka step don lightly ki ei ki ba kani ka phang kawalam ha padeng jongi ya ka bang ni puson ini penpai ke cimut ke cepat khat ke jongi kajing puson ka baning kong kalong ujisu ulong kalenti ujisu kalenti kaktin ublay ke thu ingi ya ki artli kilenti ka gospel ke jong Matius kalong khat lai khat saw ka baong naba ka bakelut ke kherdop ka ba jlandru kalenti ka ba khim ka balam sya ka bancot bunru kibayep sut nakata hare a ka bakhim kata ka kherdop ka bawidru kalenti ka balam sya ka jing im ka balam sya ka jing im kilong khandiat ru kibasyam ya kata ka batheu hangi ba jisu ulong ka kherdop ka bakhim bat kalenti ka bawit ka bapenyo ya uso ka jing chop ha ka jing im ka jongi ka bapenyo ya ka jing baha ha ka jing ya dan ti ka jongi ka balong hi uji su Kris ki paralok ki bi ki jong autorai ni dei ban sngau thu baha ka jing im ka jongi ki breu don artli kilenti kata kalenti ka babha bat kalenti ka basniu kalenti ka babha bat kalenti ka basniu ki paralok ki bi ki jong autorai ni dei ban rai menta ya ka nu kalenti ni dei ban ya ka jing ka jongi kalenti ka bakalui lane kalenti ka bakhim ka balong kalenti
Try jungi Jesu Christ. Lingkot kabenca kabaar. Ujisu kajing shisha. Ujisu kajing shisha. Ka gospel kajong Yohanes. Kalnong kabaningkong kadekot kabakat nyaw. Naba yak hukum la ai da Moses. Henry yak kajing ai. Bat kajing shisha. Kalawan da Jesu Christ. Henry kajing ai. Bat kajing shisha. Kalawan da Jesu Christ. Ki paralok ki jonga turai. Jesu shisha ulale ki baharo. Haka ministry ka jong u. Kalong ka basisha. Baharo kalong ka basisha. Wat la kinong shun. Kila sakilam ler siya pang jong u. Ikan mau unong bishar upilat ukeli. Singkeli ya u. Jesu cubab. Uei baharo. Ubalong naka ching shisha. Usha skor yakaktin ka jonga. Hakaba unong bishar. Siam pang yakata ka ching shisha. Kaba Jesu Christ ulong. Apostol Paul. Haka siti ka baar si koren kalnong ka bakatway ka dekot kwa si pau. Kumba ka ching shisha o Christ ka don hanga. Kumba ka ching shisha o Christ ka don hanga. Uban kang yanga nakani ka chingero hagipang akaya. Don bala ban kang yanga ya ka chingero sagipang akaya. Ki paralok ki be ki jonga turai. Turai chungi ule haki ching shisha baro. Kamdon kanu ka chinglam ler ka chungu. Hakmat ka chungu. Haka jingle ka chungu. Turai chungi ulakam. Bama ulong ka ching shisha. Kabalai. Kalong Jesu ka ching im. Jesu ka ching im. Ka gospel ka chong Yohanes. Kalong ka bahan reo ka dekot kabalai pusan. Jesu ulayatu aki. Ngalong ukpu. Jong ka ching im. Jar ubawan hanga. Tengan su. Bacar ubangit hanga. Seliang lanuru. Jesu ulapan pau sena. Bama ulong. Kaching im. Bat kata kaching im. Kachung kalong kaching syai. Ya kita ki beriu. Ki bangit bat pediang. Ya Jesu hakaching im kachong ki. Ki paralok ki jonga turai. Turai chungi Jesu Christ ulong. Kaching im. Detang ling ba chong u. Ya kaba. Ngin yo mat. Ya kaching im. Don manu. Bala ban ay ching pen im. Hanga deka pertai. Don manu ruem. Henry tang kita. Kibangit. Tang kita. Kiba. Pediang ya u hakaching im. Kibayay. Badle. Ya kamon kachong u. Jar bawan hanga ang utray Jesu. Seliang lanuru. Ki perlok bat ki permensim ki bakodor ki chong ha utray. Tongin yit yela kachong kaching im kachongi. Penpai kaching mut ching perkat kachongi. Hau Jesu Christ. Nang ya kaba. Kani kaching im kachongi. Kanom long kaching im. Kabale no sisya. Kan long kaching im kabatau tumai. Hau Christ. Kan long kaching im. Kabamentoy na kamta chonga bat chongi. Kan long kaching im. Kabala ban pediang hun. Hakmat chong ublay. Kamentoy yangi bangin su im hakani kapertai. Bangin su yai sakani kasla chong kendeo. Bangin ya behe ki hakaching im kachongi. Henry ladangi du no. Yakani kaching im. Kachong utray chong Jesus Christ. Kabaulak re. Nakabanta chong pi. Kabaulak re. Nakabanta kachonga. Bat kabaulak re. Nakabanta chong iwe pi baro. Namar kata. Apostol Paul pun kan mau susu sa ginong rum. Prak lang nong
kadar ka dekot. Namar kata ka hukum kacong mensim. Kacing im hau Yesus Kristus. Hak kalau pelat nga na kata ka hukum kacong ka pop bat chong kacing yap. Ki parlok ki bi kicong au turai. Kumanga ong haswa. Tongen jit ila kacong kacing im. Pen pai ila kacong kacing im kacong. Hatu ngilayo mat na yam sisya. Ya kata kacing im kacongi. Hakacing yai nanti kacongi. Ya kabak kadai sisya bangin yai ya kata kalemti. Kabak turai congi ulayat yaswa. Kadai yang bajengi ya kabangin yai ya kata kalemti kacong hagi ki kacing sisya kan ka pertai. Bangin yai ya kacing sisya hakacing le kasikam kacongi kibaman lakasini. Badru ya kabangin yo ya kacing em ya kacing pen em kacong utrai congi Yesus Kristus. Nang bangin long kita gibreu ki bamantoy. Nang bangin long kita gibreu ki bamantoy. Hakacing em kacongi. Blain yarap. Blain kerku. Ya nga bajangi. Ya pi uwe pi baro ki pramensim bat ki perlok ki bakodo. Ba kani kacing em kaconga. Kani kacing em kacong pi. Kacong iwe pi baro. Kan long sisya kacing kerku. Ningkong yangi simet. Bat yaki perlok ki peracor. Haka imlang kasalang. Haka ini ke pertai kebangi im. Belen kerku. Belen unyarap yangi. Nakam tak burom jong amen. Tong padam hablay. Hak jing duai. Tong duai. Ublay bok pa jongi bahab neng. Kaburom berkecungu ngi ay sami ablay. Ya kabamila ay yangi ya kadika kubor kaktin kajong may. Try ba ngi ay ngu eme. Ya kabamelong sisya ublay ubayem ublay basisya. Ublay balale ike na mta kacing bah. Magkacing mentoy kajongi. Kanrad ito nang irap yangi kran yangi pensengut hu yangi wifi baro. Sengaw ba sengap. Ya kakubor kaktin kajong may. Kanrad it kran hangi ya kabangin sengut hu. Sisya. Ya kabangin ya kalemti. Hakajing im. Nang bangin poy sa katakatong. Kabalong kacing sisa kajong may. Kandar biit bangin yoru yuso sa kacing im. Balong ujing im kajong may kandar biit. Yang yang itong kumbilong ablay. Mahapi kilat kacing cungi. Kipor sa kabangin le hala kipor baro. Kaya ngi ya kabangin naang masuma penpeniat. Yang ti kacing im kajong. Pat blay. Sengaw kamungu kajong ilimbah chong ani kapor. Nabak teng turai chung Yesus Kristus ngi duai. Ni khot ka paru. Amen.